Khublei shibun ïa phi paidbah ki buka ban tip ïa ka khubor kaba phylla mynta ka sngi, ha kaba na ka liang ki pulit jylla ka jingïalam jong u Bah Vivek Syiem, u dei uba long khmat ïa kane ka kynhun Special Investigation Team ïa ka jingwan ban wanrah ïa ka Sonam bad ïa kiwei pat ki sangud kiba don don kti ha ka jingpynjahklep ïa u Raja Raghuvanshi ba la duh noh ïa ka jingim ha kine ki bnai ba la dep na ka jingwan kai sngewbha jong ki na honeymoon jong ki. Te mynta ngi don ha kane ka shnong Sohrim ba ngin leit sha katei ka jaka, ngin peit kaei kaba na ka liang ki pulit ki leh ba kin wad ïa ka jingshisha. Bad mynta ngi la pyrshang ban wad ki briew ban kren hangne, ngim pat ïohi. Bad haduh mynta ki pulit kim pat wan. Dei ka na ki khubor ba ngi la ïoh ba mynta ha ka kshaid Wei Sawdong ki pulit ki la don lypa ban ap ban pynkhreh ba ym shah ki briew ban ïaid ban ïeng. Te mynta to ngin ïa peit khyndiat ïa kine ki khubor kiba ngin nang wanrah sha phi.